15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Keyboard pulet ke East Khasi Hills District kila pintip bikin sepan pindo ya ke jing ai jamin lupa le ne ke anticipatory bail bala ai de ke District Council Court je khandai ngot ki breu andala yo pryang ya ke Kaiphod postmortem u Trophimos khong maulo ya ka ba ke Jingïap jong u le kinno ba la sha bom sha atiat haurang ba shnong bat Village Defence Party VDP pinter Haba Grand Chikilat Batai ku bor ba Vivek CM IPS SP ke East Khasi Hills District ulong ba ki aka baro kin Shai andala yo ya ke Kaiphod postmortem Uba net no biwet kong sedok pa Trophimos ulong bo yo iya kamet ukon bakala julor kisien kila pra bat kedia lut kate ke jing yo I jong o ke de men ha ka sngi khat pra tre ku jemang araja ar pen rio ha ka por bala khot yo u ban pinti kana la ka de ni em kamet yap jong ukon jong u Trophimos khong maulo ya ka bala khlong ban le e ka spot postmortem ha pen ter ulong ba kamet ha ki ben tak krung ka jingem na do ka dur khamat ki khti be kila bong ka bakum ukpa umla mud dur ya ka jing jubor ka jing sha bom jong u ha ka mir nyo trek we yong araja ar pen rio ha yeng dor bar shnong ka te ke shnong ka te ke jing khlong e kamet yap bat le spot postmortem ka long ha pedeng ka jing yai ka jing token halor ka jing kno ba u yap na mar ka jing sha bom jing sha tiet ba de ka met Trophimos la tap ha ka khandai trek we yong araja ar pen rio la tap e ka met ba sa Trophimos ha pedeng ka jing per khat ba ka jing yap jong u ka de na ka jing pen yap dala de ya la de ka ta da ka ba bam ya ki yet Henry Dan Shibanai Hadian, la pao ka video ka pin I ya ka jing bom jing tiet ba shir khay ya way ubreo, but uba net no biwet ula ujor ba uba sha bom ude ukon jong o, but shim ba ka jingyap ukon jong o ka de na ka tay ka daw, ba ula ujor da ka 0 FIR Hasadar Police Station, haka santrik ujamang arja arpun reo. Postmortem was done on the spot, but we have not got a postmortem report, and we will be able to get a clear picture only after we get the postmortem report and the other forensic reports. At this juncture, I cannot say anything until we get the postmortem report. We will be able to say whether it was due to assault by the VDP members or whether it was caused by other reasons. Like I said earlier, we will challenge the anticipatory bail after we get the postmortem report. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya